Khublei phi baroh khoit, mynta sa shisien nga wan pdiang biang ïa phi shane ka sem jong nga. Bun than ba kwah ban demand than ka pylleng baroh khoit ki briew, te mynta la wanrah kine dang wan thymmai mo. Phi lah ban i. Kine ki dang wan thymmai kine ki khun syiar peit. Ong hello khun syiar. Peit kito. Kine tharai hadien saw bnai, saw bnai shiteng ei tharai. Hadien saw bnai, saw bnai shiteng ei ngin sa ïoh kine ki pylleng ei ki sa wan ha. Te mut hadien to ki sa kha shuh shuh ine ki pylleng saw kumba kwah bam, naba ki demand ki la kiew bha naduh ba ngi tu ka sngi. Man ki briew ki kwah shu kwah pylleng. Te kumta masi nga shim biang kine ki khun syiar kein. Peit ïa tu ka dei jaka jong ki na kiar pylleng, ki dang rit bha mynta. Te nga kynmaw ba kine ki sa heh kloi bad kin sa pynmih pylleng na bynta jong phi baroh khoit. Ba shngiam. Hapni bam namar ka demand ka la kiew ha na bynta pylleng jong kine. Kine dei ki layer chicks ki ong. Te kine ki small chicks lane ki khun syiar. Don hangne, phi tharai phi skuin skuin ki. Ki long kumne baroh khoit. Ngi lah ban shim kai iwei ruh, shim kai noh tang iwei mynta hangne. Hangne khun syiar. Peit ïeng ne ym ïeng. Oh. Hangne don. Peit. Te ine ym dei tharai ba ngin ïa bam baroh, hynrei in kha pylleng. Te hata ka dur. Dang ïa shem biang sngewbha sa peit shuh kine ki video jong nga. Khublei shibun. Khublei. Oh. To, bye bye, sa shem biang, sa shem biang ha kawei ka por mo.